ngangu yu play pamenta kesngi ngalala ikaban nganra biang shafi ya gane gejing hikai kaba ngan beteng samenta kesngi bat ngan penkut no nganget menta kesngi gane ka jing hikai shapang ke jing shukor bat ngala hikai fi hadu kumba nyau tuli bat baro hadu menta kesngi kalong hadu pratali ki jing hikai bat ngada kwa agni gepor ba ngangek ban ong fi kumne ngangek pilayo jingkar kushibon nagatu ko jingi kai ka bangala krena do basdang ya gane ga jing shukor ngala krena fi na do basdang balenga kren chapang gane ga jing shukor ka daw ko bakong san e gadai ngam kwa bakibriyo ki bala IT show try ke ba pilamat ya ga jing penem ga ba crowd lung ba Jesus Christ pilayat ha ga lenti ka ba shisha jong ga ktien ga jong play pila ngap ige ni ge jing hikai ge bang hikai ru mga nang ni kat bala malagasngi bahagawi gesngi syaitan un job ipi bat un shukor ipi ngam kwa pin poi syaitan nge kwa ba pin nang ban ngap ige ni ge jing hikai yai ngap malaga por de pek bahaba finum ya apo ka nongrim ge jong pi hin rai ai pinia ige nongrim jong ke tien ge jong play dah kaba kat bala ngalai le ban thep angni yegini gi jing hikai ki banga kwa ba jing im jong fi baro gi bajio snow yegini gi jing hikai ba pin don kat tu kat ni gi jing tip bat ki nong rim ba pin tip ka ege baja gi ni gi sngi bat ka ege ba u saitan plan ya ka banyalam me khlai gi briu da ka ba openan kam wat da gi briu gi ba pin poi perkhat de dene ka daw ngala pen i fi ki kat tu kat ni ki jing shisha ngala keren hadu kapot ka bangala poi Kumno Ngin itu ia ka badai bat ka bom day bat ngala pen i pi artli ki nongrim ki pa pila pen itu ia ka badai no play bat ka bom day no play ka wei ka nongrim ka day ba pen song nia pen song nongrim ye ki eke baro ki ba pi yo snow la ni ki ba pi yo i la ni ki ba pi don ha ka no ka jaka ka ba pi shailam ba pinda la ka don ka no ka ba wan shipi ba pinda pen song nongrim baha la kata ka don ne em la ktien ke job play nama de tang ktien ke job play ka bala ban ya dai fi hagini ki sngi ki bakhat do na ka no ko jing shukor ka ba ar la da fila don yo men se ma khoi la da fila pediang yo men se ma khoi ke jing em na ko ba pin tip ngala kren ha ni ko voice ka ba sis pa sau fu sau bat ngala pen EP ha tu ka jing kren ke jonga ya ke jing long ke jong u Jesus Christ kum no bo hikai shapang men se ma khoi ba undawan ma u un yala mengi shi ge Jingshah unum yala mengi shi ge bakla bat la da phim dan yo men se mo khoi nge kwa ba phin duai men ong try ai hanga yo men se mo khoi na mar ka bible kong la da ngi pan yo men se mo khoi no pa jungi ba bne un ai ga ta na mar utep bangi don kampalat yo men se mo khoi tengal pen i fi ge jing ai jo men se mo khoi ka wei na kita ka long ka ba pen i pheri ge men se ba ge ne ge jing ai ge ba don kam ta ma ge ge singa duai bo ble un ai phi ge jing ai pila pini tho i no ba dei no play ba no bam dei no play to ha ni gisngi ban pen kot ing ni jing hikai ngan bu da ko pa ka kerteng ka ba ye dei bet ni jing shukor ngan bu kumno pin ya da ya la di na ki ni jing shukor ha ni gisngi ki ba khado hot ngala pen i fi ki art li nong rem bang ni tho hari mentangan pen i da ko wai pat kan rukom shusho kumno pin ya da ya ladi kumno fin kiar lani agini ki kintien kumno pila ban lai na ki jing shukor ki ban kham shukor agini ki sngi ki bakhado kumno pila ban lai na ka no jing shukor ka ban wana ka jing em ko jofi wali chu snow sarong what you ong ba pin snow khlanya ladi what you ong ba mianga tengal tiplut ikitinu play ni ka daw numdan bala ban shukor nga ngakwa nganong ipi wale shim stingi ka la daw saitanu job ya ke im la daw saitanu job yu adam la daw saitanu job ya ki brio ga bible ki bakraw ngakwa pinum shim sting la daw saitanu klem tiang ban pen shoy yu Jesus Christ
tiang man penshoy nga ba depi la daw setan uklam tiang man Shukor ya ki prio ki bobon ga Bible baru job ki ulalu ya ga ban Shukor nga ba depi na ka daw nga kwa ba binum sinyo ban ong ngam lele ngan ya chikman ngan le kumta ngan sngo khlan shu shakriyo blai khlam sngo tho nga kwa bangan hikai pi kumno pin kiar lani hakano ko rukom fila finia dai ladi na ka jing Shukor ba pinum ngop lani hap hakata ga apa jong ka jing Shukor ga jong setan dan bu ko ga point ka banga kwa ngan kren kum ga jing sneng ro ye ki kat tukat ni namar ka ni ga ga badon kam singapa kumno pinya dai ladi lani kumno fila ban like na ga jing Shukor ka jubab lani ka nongrim ka banga wanra e pi pat menta ga singi ga dai don haka jaka ka bahikai baha ya ga ktin ga jong blai wat la ka yasri ya mi ga tai ga banga ong ga ktin ga jong blai hari ka ni ga banga kwa ngan kren menta ga singi ga dai ga jaka Fidifindan haga jaka kabahikai baha ya ga ktin ga jong blai kata ka dai ga banga nganum tiing mangan kran pi kata ka dai ga banga nganum tingkai ya ga banga ni thu api nama pi i baro ki brio ki bala yo jing penem baro ki brio ki bo blai ula khat baro ki brio ki bo blai ula kata iki bat ki la mat ga jing penem baro ngi kwa ban shakri u blai but nda habangi la shakri u blai kadon ko por ka bangi ya hagani ga jing shakri bat ni shusngo ba ga dai ngi ba hot ni la yo jing penem ngene shapeng don ki brio ki bom su tho e gane ba ken mau ngi don hagani ga perthai u blai ula bu yaki nongrim ula bu igi rukom ki ba ngam pingim la ban kiar namaru blai tip ngi ba la ngim dan ka jaka ka bobiang ban ngap ya ka tin ka job blai la ni ban shai kai Finum poin shanu jisu ang letche ko pertai yalap ke gospel lagi benrio baro baru ini kitin dapen long sen raniki da hikai ki wang da hikai ki aka baro but wang ngan long ringkat but pia do ko wai ke pertai fi yakane ngak ngan ong pi lada pim dan haga jaka ka biang ke jing hikai Finumla setia ia kaban light na gajing Shukor gajing ai lenti ke jofi. Nama teng finu i nda haba pila ya gajing Shukri. Finu i ka ide. Ka nogo papile ka sngo kumba kadai. Kadang jing pensle kadang jing kemen. I kumba ka biang bet ni dia ya kumto ngin shile kumto. Hari pet ngan pen i fina ka ketien ka jong blame na gasni. Ba fin sngo tho ba pidi pinda na jaka ka ba blame bo ya fi. Pidipin shonga ga jaka ka baga jing hikai kitien blai kamdai setia ka bashi hikai klumar nang tade pidipinda na ga jaka ka bagi brio kita nangi ka ban pia bahaya ka kitien ka jong trai mdai ki bishukren shong shit kren kat chabalap nang tade lani ki ba hikai ka kitien ka jong blai klem da sngot ho igi jing jileu bira na po jong ka ngan pule fi kum ka nuksa lani kum ka jing ai jing mon ngini pule na ka shiti ka ba ka jong ki kolosai kala nang ka ba artang ini pet igi jing tho ka jong absal pol wong kumni namar ngakwa ba phintip kat no ka jingele ngadan na ka benta jopi bat na ka benta ki ba halau di kaya bat na ka benta kita baro ki bam simla yo i ya ga khmat jonga ga do ba on yo pentingan ni ki do no jong ki ya bala pen so lang ki ga jing ye ba ga jing kan dai spa baro jong ka jing snos cam badak biang jong ka jing champang bakin yo tip ya ga jing mayan jong blai ka balong chris how bala buri ya ga jing show baro jong ka jing start ba ga jing tip ya kani nga ong ken ba nunur un yo Shukor ya fi da ka jingkran pna fi hagani ga bala nga kolosai nda habo absolpol ulet utho e ni shiti nga kwa pin snga ba ngan puli biang si sin wang ba on yo pentengan ni ki do no jongki habala pen so lang ki haga jing ye haga jing kan spa baro jong ka jing snos cam ba dap biang jong ka jing shampang nga kwa pinum klat e kata jong ka jing shampang ba kini yo tip dapat baik kita ikitin bakin yo tip ya ke jing mayan jo blai ka balong how Jesus Christ fi what shakari la da pim dana ga jaka ka bakum ni kumbo amsu pol hikai wang ngala yele ya ke jing yele bangadan na ka benta job hi uda dei unong yalam ubadan ga jaka ka bau de khund yele bau da kwa yiki brio baro bakin snow scam but bakin da dap biang ga jing shampang bakin yo tip ya ga jing mayan ga jong blai ga badan how Jesus Christ
kan mau bu ang ke jing mayan gamat phimla pin chu snot ho ye gani ke jing mayan ka badana Jesus Christ bin chu ang la tep yu Jesus la priang u chu lek lang chi lap chu song shit chi rwai chi sang mit sang yong chi mare sinang shirum kham so tho ik benang khandau ngam kwa phin le umta kan idei fi shi por re ga ba khat do phin lap phinum pai shin shin da kawan ke jing trai ga men sim baman jang ke jing shukar phin pai ge jaka ga be dei na ka ta daw hangni nga kwa phin so tho wang kum ne ba tawan da puli ha ga jing res pa baro jang ke jing sno scam ba dap biang jang ke jing champang bakini wa tip ke jing mayan jang blai ga balong ho Chris how ba la buri ye ke jing show baro jang ke jing stan ba ke jing kem ya kaninga ong ken ga kwa ya ka ta ken bangan sedang man hikai pi wa ne ya kaninga ong ken ba uno ru uno omyo Shukor ya pi da ka jing kren pana figa nuko jing hikai ka bam dan na ka tin ka jong play ka pa pi Shukran shi shong shi ju ya klenge shu le klumar ngani thu ifi u ang ne dan ki priu ki bada ka jing nang kren jong ki Shukor ki bubon ber wang kumlo na malangam dan khmal ga do pen man ga don le ma pia ga men siam ngada kemen na ba khmi ki jing le renti jong pi ba ga jing scam ga jing ngai jong fi ka ba Chris pinda pulis ro mo ang na mar kata kumba pila priang yu Chris jisu bo try kum do to ya ho u bala pen so thiet ifi bala ya te ifi ho u bala pen le scam pi ga jing ngai kum bala hikai ifi ken pida roi krai hakada ga jing ai ngo fi kum bala hikai ifi wam so polo kren ni ki priong ni ki bala priang yu Jesus Christ ang kum ta pi de bini ai beru try bala yu pidon kam na so thiet pidon kam na pen le scam ga jing ngai jong fi but pidon kam kum bala hikai haba ang kum bala hikai ga mon ki kini ki priu ki bala priang yu Jesus ki bomot man shakri ki dei bandana ga jaka hikai ga biang ngayon itan ki priu kini ki sngi ki bisu mare akum to shong shit chi mare cheneng jrom ngam ben ram kani bro ka dei hangiru ngi long kum to ngi la diru men chuang ya kum ta bara ka khat do wei hikai da kum wei hikai da kum wei msu tho su thao tang dei kan do pa ni ga jing e shu poi ga jaka ka ba nda haba ka her ga jing long men sim nda haba ka jing sngo shir ham ga jano nda haba ki tu ki jing sngo jong ga jing shit ham jing sngo la ki jano bar haba ka wan ga jing le no baman jong ga jing samar wei but nda haba ka wan ga test jong ga ga jing long ka ba kinja jong ga jing long men sim hang ta pin poi ga jaka ka ba e na mar ka jing sngo shong shit ga jano shipor nakata ka daw ka don kam ba pin sngo tho ba habo aso pola bu tho e gni balang hangni po ki kolosai ukraini ki brio ba ki don kam an tip ba ninum sha Shukor hakano ko no jingi kai ga ba bakla fite bu ang kumno le nang ka ba ar jong ki kolosai ga khot ba prawa to sumar ba yo don no ru barong lu te fide la ga jing start prthei ba da ga jing Shukor ba thala ka ba kum ga ru kom pateng jong ki brio ka ba kum ga jingi kai jong ka prthei te ko om ka ba kum Chris na ba hau kata ka jingda baro jong ka jinglang blai ka chong tali but hau ka mot hau Jesus Christ la pendap ye pi ubalong ukli ka jing sanchaba ka bor baro hakaba hau bala ot share pi do ka jing ot share bom chim na taw de ki da ka ba lot no e ka met ka do ka jing ot share Christ fi lada pin pulelot e ne baro ko e pin snot ho ba u absul pol ukraine ne ba kibrio pulelot e ne shiti shi kolo sai pin lam ba u absul pol udan ka jinkit kleban hikai kibrio ba kinum ya aga jaka ka ba khlem tep e nang rem ba kinum shu ya kum to na nda ka wan ga jing trai jong min sim baman ba nda ka wan ga jing trai ga jong ki so e ka ban pin klomare ga no jaka haga jing shikri lada pim dan haga jaka hikai ka ba biang pin poi shi ga jaka ga ba bakla ngayo iyo absul pol pe weina ki prio ki bangalap haga bible ubada dan shi shaga jing ki kli bat ubada snot ho ye ga ne ga nang rem pet ngan puli biang ga ne ga ba chat puli berbor haga jing keren jonga bahwa absul pol haban ni no na ga ne ga balang bat haba ukhat at militas upha yeki upha sha Ephesus ukhat ikitemen mesan banda ukhat lo di nong yalam baro suai ga ba unmi pa lu ang gumni hakikam juga apostol no ka ba arpo pet ngan puli wang khat ba arpo pra wang gumni to sumar shapang yela di ba shapang ka ta kan hon baro haka ba umensi mo khoi ula penlang ifiki nong sharai ban saya ga balang ublay ya ga ula thiet da kasnam jangui
Fi u absul pol udah keren bahai ni wang sumaria la di keren ni nong yala. Bat syapang ka kenhuan barok haga ba u mensi mekoi ula penlong ipi ki nong syarai ban sa ya ka balang blai ya ka bulatien da ka snam jauhi. Fi tentang apa pi syakri ublay da pidana ga jaka ka bakinong syarai sengabangan keren ko makadai banlong ka Bible ka ang ni haka ba umensi makhoy ula penlong fi inong syarai dan kinong syarai ki ba umensi makhoy uklam da penlong nong syarai hane dai dan kinong syarai ki ba umensi jong play u penlong nong syarai. But udah ang kumno ang supalwang upala pelang ki piki nong syarai ban le yu ban saya ke balang uplay ba ang ke balang uplay yang ne kamot ki riu khoi ki bala pediang yu trai ki bangai orang ban sa balai bude ke tien sa namar baro ki brio ki ba syakri uplay ki dan kam ya ke jing besar. Nak kata daw ang supol da bu'i ki nong syarai ki badap daw men se mukoi bakin la ban sai ki priu ki bala pediang yu Jesus Christ ya ki ba ulat hiet ya ki da ke snam jongo fi ke jingkit kle menta ka ba u Jesus uladep yap uladep mi pan ulat hiet da ke snam yang ngabe di pi u IT yangi hapo jong ke jing shikri haga jaka haga jing seng kabakidan kin nong yalam u IT yaki hakin nong yalam ndai bo blay shule le mer shong shia into khlem dan jaka ka ba biang ba bin le jing seng ba pim dan ke jaka ka ba tikina ba bin shong ke jing kai ngam kwa finyat kumta wajule shong shi chumre na ko ge yeng shi ge yeng chumre na ko ge shnong shi ge shnong chumre na ko ge jing seng shi ge jing seng chumre na ko ge jaka shi ge jaka ngam kwa pin le kumta na bar pi pan song haba ong bsa fi uklung haba bsa yu fim la bini ra yu jipang na kwe ge yeng si kwe ge yeng na kwe ge shnong na kwe ge restaurant si kwe ge restaurant na kwe ge jaka si kwe jaka fim la bele om ta ya uklung udan ki kime ki kpa uklung udan ki kime ki pa ki basngal tho kumno ban bsa yu malang kesngi ki pet ye ge jingsan jing he ge jo ba ki betep kumno lang ba ki ege ba udan kaman ba ma ki ege ba umya te ge met ge jo kata kata ge jinglang men se bi ge ne ge ktien bsa ne ke keren ki kimi ki pabat ki khon nakata ka daw ngabu ang ne kumno pin la ban ya dai na din ki jing shukor ka dai ba pindan na ge jaka hakaba lahikai bah hakaba lahikai bah ke tien go jaw play fifi na pulin ang ne filap ang ne bo asu pol keren bah ne uang ngatep bah dien ke ne ge jing le no jonga ki suri barunar sat ke ne psut apdeng jong phi kim da isen ai ka ta ke khon kim isen ai balai uang ki suri nama kita ki brio ki baka dono jong ki jing temu bi abang suri ka bamat usuri hapo udan da ka wai habar pio ida kum wai nakata ka daw uang kum ne ki baruna sat ki ne psut apdeng jong fi kim da isen ai ka da ka kunhon but napdeng jong fi ru ki rangba ki ne mi ki menyalap ki ek ru ki bakla ya ka ban ring pa ek senran hadien jaki da pet ba kene ki kring niam kene ki kring balang kene ki kring jingshah shakri ka niru ka deka ba bakla nga khwang anong ifikan mau ka jing shakri ka deka ba ki priu ki deka bo blay wan ra ki deka bo blay wan ra u blay yalam mdeka ba pile kring deka ba pile tan deka ba ki priu ki bo blay wan ra hi bara ba ki wan ra hi bara bo blay wan ra hi kita ki priu ki deka ba no blay but day na ka daw wang hang ni wang napdeng jong pi ki rang ba ki ni mi ki ba yalap ki ki ru ki ba bakla na kwa bin sngap ha ki ban ring pa haba ong ring pa ka ketien ring pa kamot ki bapen biet ki basupen biet di kini di kitai ban tep tray kam no epi hakini ki si idan ki basupen biet no bin wan ngi ngin thung no epi kumta ngin ai pi ka kerdan kumta fin long kumta bat nakata daw supen biet ki presu ring pa ya ki senran hadien jongki ngakhwa mabinum le kumta ki jing shakri blay nama ka jing shakri blay ka de ka jing khot ka jong blay kam de ka jing jet jong brio ka de ka jing khot jong blay ka ba ban buram ban snel thu e ka jing khot bin haban dana ka jaka ka ba bianga ka ba dan ki nong yalam ki ba dei ha ka ba pinsha hika e ka tien ka jong blay da ka ba bin snel thu pe du wang kum no wang wo kurani ki nong yalam ne wang na ba kum ta tu ya sharai tu da kan maru jin license men mi bat ben singam shimla wai no ban sneng yo way po way na pi de ka jing jauman men ta nga ai no if yo blay bat ha ka tien ka jing ai e jong bala ban yai te pi bat ban ai pi ka benta pa kita baro ki bala pen khoi pe ju ang ne ka rupa la ni ka sia la ni ka jan
ku jong no ru ngam sim la ikwa phi bi tep agni ki ti la train pendap ki jingdan kam jong bat ki jong kita ki bedan lembat nga haki ai baro ngala pen iru kam phi badaka ba 3 minute kum ta ka day ban shan bor ki betlol bat ban ken mau ki ten utrai jisu buang ka kham sok ban ai ya ka ba pediam finio iminta ki don ki jaka ki bi ka ban ai Philippine ai but Philippine ai but pin lap ikata ka ki jingi kai ka bangi snow ni ki sneak lang ka pertai Philippine ai rekan mau ni asal polwang ba udah ken mau ya ki ten utrai jisu buang ka kham sok ka ba ai ban ya ka ba pediam ai bangin hikai ki bre begin chu ai re tong ini persang mangi kum kinong yala mangi ni ai bangin hikai ki bre begin de banang ban ai shiki bai begin de banang mde bangin sipdiang namar ka khamsu kadan jing keman na da bi ai bani ki bre da pet bahai ki jing shikri namala da pidan na ga jaka snap hangan penifi da pidan ga jaka ka bobiang haga jaka ka bala hikai ba ai ki tin ga job blai mdan satan mdan jing hikai bakla mdan gano ga bala ban le klumar lani ga ban pen klumar ga jing em jofi namar ka jaka hikai ga de ga bo blay la da bu haga ktin ga job blay fina puli nang ni snap ngan puli uang ni Paul Ukraine ni Timothy fi Paul udan ga jing ke na ta da udan ki kum Timothy de bo buat bet yo Paul ti ka jan baraka ba khaddo ab Timothy kala long way ni ga brigo ba kraw po Bible baru thoi jiti ke ba ningkong ke ba ar yu Timothy namar ba usngo tho ba udakren shai ang ha ke jiti ke ba ar Timothy nang balai wa u thoi yu Timothy wa medement te ba ke sni ke ba khaduk nan por ke ba shito u batai ke jinglong ke brio pindalap kini ke ba jah ke sni repet u tho kum lo nang ke ba lai de khat ba shipau ha ba usneng ba kuntu yu Timothy wa kum lo wa ma me mela bot e ke jing hikai fi mela bot e ke jing hikai kabamot Timothy udan ka jingi kai ke buyo na ki apostol na Paul ula bot bet ye ke jingi kai ye ke jinglang jing em ke jing tumu ye ke Jingshah Islam ke jing ye ke jing yaisha bibin pune ne ang ki Jingshah be ben ki Jingshah sitom jonga ki bakat no ki la janga Antioch Iconium Lystra ye ki bakat no ki jing be ben la sha andre na ki baro utrai ula pelaj nga but baro ki bamun ban emri blai how Chris Jesus kin sha le ben Henry ki brio da singap ay ni kitin wa Henry ki brio besnio bat kinong Shukor kinang snio ki da Shukor bat kin da sha Shukor dapat baik kata Henry mame kabamut me Timothy me donna po kani jingi kai ka badai nakata kada wa Henry mame me de ban yaine ani ki eru ya ki ba melanang bat haba haki bala pengai skame me da ka batip nang no melanang yaki bat na do mendang klung melatip ki jing tho ba khoi ki bala ban pen start ye me ki jing pen da ka jinget ka ba Chris Jesus Fidena kata daw ngakwa magan ong vi kumno pin ya dai la de la kumno pin kiar pin lai na ki jing Shukor ki beja hagini gisni lani ki bandang kham sni ini gisni ki bakhatdo ka banding kong ka point ka banga bu ong ni ka dai don na ga jaka ba ka jingi kai ki tin play ka janai ka biang da pet bai ka komi kai ini gisni da pet ba ngakwa ngan ong fi kini ka banga maha magini gisni la da kadai jaka ga ba pim biang jing kai filet ga jing sam su tu sao ka ju shi ga ju pim su tu sao filet tia nga kwa nga na pigin mau ka ni ga jing shi ga blai ga dai ga ba kta ga jing im jing shabam ju ko ka kta ngin ha ban yang ga khmat jong blai tanginum per khat ba ngin shi long ji sang ngin shi le jing sang ngin shi le ik ti ru kom jing ba ngin shi le tia ji sang ka kam dai kan mau blai nga hikai ga tim ga jong blai ma la ga sni Baling persyang ban hikai man lagi Sunday ban ai ke video man lagi sengi ban shua ni lockdown nga ai man lagi sengi ke jingi kai re minta namar bang la hap song tai counseling center ngam la shu ban ai man lagi sengi ngala ai no tang ha ke Tuesday ngala ai tang ke Thursday ngala ai tang ke Saturday baling le igne bat ban yai ai bro sitio baki brio kinyo ke jingi kai knang ba kinom sha Shukor ngakwa bangan ong pi kumo was polwang min sengi bat min ngam shimpep halak sengi ngam shimpep ban snang fi de jing jaw mat ka bamut ni don kam ban shong ga jaka ka bangi hapan tip ye ke tien ke jaw blai fi kata ke de ka bang kwa kan mau ngan ong ye ke tien sa chi sin ke ne ke ka bang jukran fin le yu ya ka balang lani ke jing shekri ka e ka bidon kam ha ka bidon kam lo jing tam
Atau bidan kam ni tho, atau bidan kam ke ke ginseng, atau bidan kam ke building ke ke imar, ne bidan kam ke ginseng ke biang ke suki ke benne, ngam keren ni kata ngam keren persya, kita bar khot ke bidan kam. Bani thor ko de badan kam ban don ka lum jing tap ru ko de badan kam ban don ha ga jing seng ga bi itnat lo blame kur khu yo yi mani bi itnat ka jaga long de sengi present worship ki ba byangi kita par kho ki badan kam rekan mau pide bin tip ka ai ka ba don kam tam ba pi don na jing seng Kabadan kam tama ginseng kadai baka ginseng kadai ke chaka kabaya dai fi namar ki dan ki nong yalam ki bo bleu la de jet ki do mensi mo ko ki bala ban sai phi ga ktien ko jo play ke badai la fi let ik jing sang vi shong ga jaka ga ba pim sno tro sung thau ka klumar ga jing im jo fi yeng sam ga klumar vi o jing kai ji sang da kumwei pi pa yeng pi le ga ta ba na ta ga yeng jo pi ga klumar ta pi shu ong em jing sang gi la hi kai gum ta nga khwa ngan ong fi ken mau ga jing kai ken blai gam de ga ba pun klumar ga yeng ga sam kam de ga ba pun klumar ga shong kha shong man kam de ga ba pun klumar ye ki ga im lang sa lang ga de ga jing kai ga de ga ba ngi tip brio tip blai kadai ke bangi de don kam bahaban tiap ikata bakat kum ke jing besar ke badai finum Shukor finum im klumar finum yat klumar gini kesni ngakwa bapindan ke jaka hikai ke badai ken mau kata kadai ke badon kam ke priority ke bangakran ke baningkong ke kerdan ke baningkong tam balai pide pindan ke jing seng ngam kwa bapinong ni bangladan ni ngasya yo snow ke brio ngakwa bangan ong pi ke tangan pen ia pi kendia balai pidon kam ke jing seng kabaning kong dai ba pi don kam ye gi nong yalam ki ba pila de itho ki bo blay ula da ay ki ba ki la ban hika ye pi ga tin ga job lay ka de baning kong ka ngan ong ba pi don kam ye ga jing busa ka ba ar ka balai pi don kam ye ga jing sang la ni ga jing shikri blay ga balang ba gi ong la ni ga no ga jing shikri ka ba ar balai pi don kam ka dai ba pin da don hang to pi da na ga jing da Kajing da nama blau da bu kajing da po ki jaka ka badon ki no yalam ki bedai ki tingi dom play kajing da ini ne na ki bor jing dom ga dom la ne plumar kajing im kajing e da ini ka balai na kwa pin bat bai ni ka balai kan mau fi don ga jing seng ka balai ga dai kan mau bai ni ba ha ba fi don ha ga jaka ka bedai ka kani ga dai ka banga se kwa bangan pin i ki bobon ki brio ba ki don kam ban tip ya ga ni ka wai ba ba fi don ga jaka ka bedai pin poi sha ga jing thmu ga jong play finum sa banget sa finum shulong khlong khna sa finum shi bo na tu jing sang ba pi klem le ai pi klem poi shi ga jing khat ga jong play klem ya la me pi bin chakri play pin poi shi jong chkli nga khwa ga na pi ai pin da na ga jaka ka ba ki nong ya lam ki hikai fi ru ya sha ban shong ga jing kai ba ga we ga sneakin bu fi begin I can play in TV ba pin pen dap ga jing khat ga jong play ga ba mot ba ki nong ya lam ki I tho pi ye ga jing khat ban ni jing ai bu blai bu ga jing em jong pi ngai ida ki bu shi lap me ta ga le jing san shi ko ju sno to na ju jong shit ndo mpai pa chen jeno vi le ga school ka bu shi le school sa ju seo fi sa ju seo by school sa shu khlem pa shi jeno ru shi shong class 9 class 10 sa shu shi arsnem ru class 9 class 10 shi post nem ru ar post nem ru ang kata kam le school kan ma bi le school bin kio bin he bin pai shi ka thong fin la ban yo la kam ka jam bin nong ai na khwani tu bi kat no tam ga ban jam en sem bi dan kam an dan ga jaka ka bi kai ba ga tin ga job like ga ning kong bi yo ga jing sa ga ba ar bi dan ga jing da na ga bor jing dum ga ba lai ba pin pai shi ga thong jong ga jing khat ga job like fi ga ta ga de ga kwa no fi wa cha shu kwa ram ta bat pai ga ta ga bang hi kai also Paul yalam yo Timothy udah pelang ai Barnabas le pin puli yalam yo Paul udah pelang ai ngakwa ngan kren ni pin sung tho ha ga ni ga por fi ngakwa ba fin sung tho ba ha ni fi al kam ni apostle ngandang yo por sa kan dia gan pin fi ki kam ni apostle nang ka ba a lai jar ki bru ki kala ka ba mon ka por ga jong Petras abu yala fin puli nang ka ba a ka ba kong khat ka ba subway kong nama kita kita ke priang ke tin jo la pen baptis kum ta la pen so ga de sni shiga balang kum balaya jar ke mense fi kita ga de ga dan ka balai pen so la fi pet ba ni balai ni bru ga dan po ka balang kim da na ga balang na ga benta begini ai ga we na ga ship hell
Kemudian bagi kain ke sini. Kim dan naga balang na kumta begini yo tho, klem tho kumta. Ki klem dan naga balang naga daw bagi deban mau ban sia dan naga jing seng e. Hari people yang ni kong kila yai ne scam aga jing kain jing apostle, para ga jing sulak balaga bagi dia aku, balaga jing duai de. Kabamut hak po jong ga naga jing shekuri. Kabanin kong kadang ga jing hikai ga badai. Kabaar kadai kabadan ga jing sulak, kabang ga jing sulak kamun kibi jani we. Kibi kit lang jing jong kibaro. Tentenan kibri ba pok balam tip suje ibdan tu ula jaji sem tip ru kerteng rum tip te lembo pok jing haya wa hat rum tip be dei para be dan jing sang nama bale ngani tu bi yedo yeda isirot ngayu idan bu ya mencuang ngadang sa ngayu idang dan ki korsor kari surak ngayu i si para balang ya kini itiet kiu mang pok surak ru dei nama bamya itu bat ngani tu bi kan mau kata kam dei ka ba fini syakari blai dei gitu yeda isirot si para niam para balang ngakwa kana bi ki yai ne skam ga jing hikai jing apostle bat ke jingi sulak ke jingi sulak ke keren sepang ke jingi day ke jingi itu ke jingi rung mi ke jingi late wan ke jingi kit lang ke kia ke sitom bat ke bak ke dia ke pu ke keren sepang ke jingi sulak ke bejan baru blay ke jingi ai ke jingi kawai try bat kham tam ek bang sengat nat ke day kila yai ne ke jingi duai fi ke jaka ke bapisa ke reply ke day ke babiang ke jaka duai ke baki priyo hang tu ke day ke sengat nat bani don jingi duai katakan ke day ke jingi syukuri ke bapi don nage jaka ka badai bat pilai nage eke ben sha shukor da file igane fi yaine skam ge jingi kai fi don nage jingi slok ba jan para bangai fi don nage jingi kidi akhpu bat fi don nage jingi duai ka ege ben shukor re fi mdan jingi shukor ge jingi em job pen poi je thong wali so tu bakhlai ne ba ong brio ba ong namal ga tai ge bla pediang tin la pen baptiz pa pen so ta sini ga balang ta daw don ge brio ni sini be kai ba ong la pim dan ga balang pim poi beneng pim dan ga balang pim poi sini jeno namal gi wan ra nang ne kwa nang pi ka balang ka badan nang ni ka ma apostol lang ni ka don tang ko be ka balang pat don balang ni gi por don tang ko we ka bang kren nang ni ga dai ka balang ka bang kren ka dai ka jing lum lang bat ki view ko ki jong trai ka pi don lang ha ga jing shekuri teng teng interpret ba klai ni ga balang ngam dan por ngan kren ni ma ka nu ko jaka ga ba pi lum lang ka ta ga de jaka ka ba u bleu ko di ka balang ka bala mi no ki bala ya long lang ki bala ya don lang ki bala ya tuai lang ka ta ga de ga balang to ngakwa kan peni fi ga ni ga por ka ba ar la peni gum no ni dai la de ni jing shukor kedai de bangi de bendan ha jaka pa piang ga jingi kai tin ga job lai ta de bang la pen sai ka ba ar la fi kwa kay sriem thik ani ta bang kwa ngan kren sai la da fi de ban lai na ga jing shukor ba pinum pa ga bakla ga jing shekri blai ngabu ko point ni wat ya marwai ne shekri marwai le fi de bendan gi no ya lam ki bala shekri slam you play ta ga de ngan kren claim compromise claim tieng ro ye ga ne ngan hikai pimla pimpoi shanu shanuro lada fi day baniai ba pin light na ka jing shukar ga jong saitan na gi jing sha job na gi jing ele wali yat marway ni shakri marway ndai dan ba gi nong yalam ki bala kham shakri islam mi ublai minne nga kren fi hang te nang ngong ba ka jaka ga ba fi shakri play ga dai ba fi devin poi shi ga thaw uchuli ji sang su sa ko le jo ndai ba pin poi shi ga jing khat ga jong play re wali ka kiru ga ta namar way po way pri ha bandan na jing lang sun ran teng teng ni sha shu ko la ngi rung shi jing sang tang shi na shi ni le ya chong shit kum to bang yong ni so biang gum ne ngani thu epi ke mau play la bu igni ga hukum igni go yege mongan bu de tin english ka de divine order ka kom bu bet ka ban na kunja play ka bu la play la say ige chaka jing shekri la say ki nong yala mangta bar hangta ki don ki priyo ki wan ra ki bolong ki sunran ki bede ben shai ke ben maki ha ko ko se kala long nong yalam ba ki son ra se de ki we ki sunran bar kumta ter ter ka ta ki jing shekri play na ka ta ga daw ko nga nong fi what you ya mar way waju shakri marway and ray don bar ki nong yalam ki bal kham slam haga kam ko joblay nakwa fin tip hay kata darang kren kham kin jamen sem
Kadang kamru bapindan bagi beriu ke boleh ulah khat ulah pensle ulah sei ke nei ke scam kilong ke jing dai fi kilong ke jing dai fi fin light na ke jing Shukor fi ngan ong kumne ngasih keren ini bat ngan keren biang anam dan Ishak ladam dan Abraham kata kadai ke bangga kuat ngan ong fi jukulat kata anam dan Joshua ladam dan Moses baik bahana ke Bible enam dan Elisha ladam dan Elijah Besengap hai kata bangga keren enam dan Esther ladam dan Mordecai lebih pulih enam dan Ruth ladam dan Naomi pulih ke Bible berawai menjudan manu bala banlang kumno lala khlem dan manu ngangai pi pediang itu ketian finum poi shanu ladam dan manu ba ilam fi wali baklan nang ta wali ong ngate marwai ngan long bet ngan le bet marwai ngakwa ngan itu fi lada pim julong nong buat kumno fin long yalam lada pim pat julong nong buat kumno fin long yalam ngakwa bapin sung thu bahai kata Syaitan Shukor yegi bobo nagi sni mangi snow bangi lala man krenting coblay lala man yarwai ngi lala man yalam ngi briu so try nang tade ngi la long nong yalam seng no di way ministry nang taya le no umno don le baseng so naga balang nga kwang along fi ni ko pon da wan ko jingele ko bajur pinyo ika klumar tlem mde tam klumar le de klumar lang gitu bobot baro ba de nga daw nga kren nang ni da ka jing kit kri ba finom sha Shukor fidei finum ya marway na ni shakri marway fidei findan bat kinong ilam ki bo blay lo say lo pensle lo ai ki jing shakri ki beslam bat ki bala yang apa dang jing ki bala mat chibun ki ba la imma ga eryong jong jing ki bala sha yele ki test ki bobon bat ki la pasi ki tabat adin ki kelalong ki nong ilam ki scam bala fidon bat kita ki brio fin scam bat pin point shi ka na kata daw ngala ong ipi na du testament berim judan manu long la klem dan manu ta pipet wat u Jesus Kristo ngasit keren ini ngan ong biang wat u try jeng u Jesus ngasit perkal try balay ngasit li balay ablay jonga balay me pen no ayo Jesus ba me pen shong u adu life nem apo yeng me buri u life nem bat ke Mary bat u Joseph haba ma u de kun jong play uba de Messiah no pen em jong pertei uba la ben le iki bakraw riba le me le pen shong u life house nem but me pen mi u pat tang lai nem shitang but me shim no pa u shipneng wala kataru jisu tamlo iki baro pertei teng ru kom perkat beriu jongi ngila man perkat banong ublay iku mo bakla ula devan penon kami ulai paus nem balun buri no yu bat ujuse bag mari tang lai snem shiteng nama budang kam kena disitang preng pras nem e ula long e ngakwa anong fi kata kam dei karukom blay ublay ngan ong bang fi ublay tip lot iki bar balay ule kum ni nama kwa bau jisu unlong kan nuksa ka bahajrong tam yengi barok ibi shakri play bakapor training kapor jinglong senran kajrong henry kapor kabau play upenon kam kalengkot pimla kiar nagata pinumla yait light nangta kapor training kajrong Moses South Postnem Joseph barkhot sepay dan Apostle Paul Petrus baro nakuangan ang ifiya ni kapor kabau play train kakam jrong kapor kabau play penon kam kakam lengkot but day nang tagadaw balay le gani na motif yung iki priyo mangide ki priyo ki pamla ching sarong kanyo ingi la dangi penon kam na ke ching sngola ke ching sngo piang kan dan ginum ko ngo shu yaki way la dangi ya marway
nga kwanga long fi blay tip ngi day tang ki brio ki balong tang ga do bertha ka batalat ki bala daw satan bat ki jingale kinwan nginum la ban yang la ngim dan bat no ki brio ki ba shakri shi sha yo blay na ta daw fin lap i gani nga se sngo tunat i gani ktien mang kren nga kwa i ki brio bakin shakri yo blay bakin yaine tambau chiaine aga jaka ga bapin paise peneng sikandawro bisusa asun wat yaine kata ga yaine de ga bakla nanong fida na ga jaka ga bise kri play ga bapin paise ise airu kata ga yaine de ga yaine be singala am nangumta don na ga jaka ga bapitep ga biang fi ka bala ban pen poi fi se ga jaka ga bapide ban ya pedap ga thong ga chau play ka bola bu akhmat chau fi tangine pulina ga bible fi de pulina ga bible mga kren ga Jingshah Wasu Paul uang kumni agala nang kabakhatway uhikai gi priyo gi bangay fidena ta kadaw na fidena gi jinkai gi batay kanya rap pi ban ang ningo awat yai marway wasu Paul kuran kumni pe uang hakala nang kabakhatway gi khat gi balay uang henry nga septieng bayo kumno kumbaw taw sen ula shukari gi mau bala shukari gi da kabut sian baman jo bakumta on penput plak iga jingmut jongpi na kata ka bisis tam mensim bagi ta jing sngur ka bau kres namala da shisha utaw bawan pi uyalap yo weipat ujisu yo bangingim shimelap lani la da pi pdiang yo weipat mensim yo ba pi pim shimla pdiang lani ga weipat gospel yo ga pi pim shimla pdiang ba pila le ba ba ni shayu namar ngam dia yo da dia ba ga duna e eru em ni ki apostol ga kong santam re la ngalong bom nang ga ktien re pen ban ngam long kum ta ga jing tep re ga e baro ngada pen pau bahai ka pdeng jong fi ki e baro balai apostol pol tho e ga kwa ngan pen shai fi kem dia jabangan pen kutno kani ke Ukraine Jepang ki banget ki bawan na po ka jing shekuri ki jo ong la da dan ki weipat ki bawan ya lap yo pi yo weipat yo jisu yo weipat yo mensim bukhoi yo weipat ka gospel balai Ukraine ni na marki dan na ka porto so pol ki langunta ki priu ki ale Jingshah ki dan po ka jing kai ki jo so pol priu bi kai ba tin ki jo play are ki wan se ki weipat na shamare shi shong shit na taiwan ni kai klomat em mo so pol ni ong nga shimela de bangam de bhamduna ba ni ki weipat nga dewa apostol bom dunai na wala na ngam na biang ga ktien re ga jingtip ngala khamsan badai ne ta kadaw kren ng kham baruang ngi ktien snap ngan pule fi wa no bitem wang hagla na ba khalwe khol khat ar wang henry ga ta ba ngale ngan yai le ru khna mangan pindu ga daw nam tai ba ku daw ba ka ta ka ba ki le tha buram oni shami ki kum ju kum ni pe wa ni na mar ki ba kum ki ta ki long gi apostol ba arsap ki no trai ba Shukor ken ki ba prinsiria melodi gi apostol kris ngin lengo le ga ta na mar usaitan hi upin siria melodi yo angel ka Jingshah namar kata kamlong ka bapalai la dagi tagi shakri jong uru ki pensriya meladi ya ki shakri ka hok ki bakabakut jongki ka nong ka bakum ki jingle jongki fi pale ukuran ni gane ukuran badan ki apostol ki ba arsa ki dan ki no trai ki Shukor ki ba pensriya meladi ki apostol jong kris usem problem abo hikai ki brio bakitan ki boy pagi bawan ki bele le kum ki tep kum ki sun to ki hikai klumar ki brio ki shi bot na den shamare le mar kan su to kum su taw ba da ba khat do ki poy shi ki jing ta dawa su po ngin ni snol ngo le ga ta namar usaitani pensriya meladi yu angel jong ki Jingshah namar ka daw ko nganong fi ba pin light na ki angel Jingshah Bapin light na gini ki bapin seriya melodi ki angel ka Jingshah bapin light na gini ki Shukor ki jong saitan ki wan lang ba ki jing ikai ki ba hajar chat ini ki sngi bapin Shukor bapin scam bapin yat chikman na kwa findan na ki jaka ka hikai ba ki tinu play ba ka ba ar wat yat marway lemne shakri marway redan ba ki no yalam ki ba shakri slam haka kam ki jong play kata ka de ka pangakwa ngan hikai fi ni por ngai kini ngan hikai fi ni rap pi kan pen shai fi what you kren plumar what you ong ngau play pen pau men miet nang ta la shai lu play pen pau la si sngi lu play pen pau su malan si play su pen pau fi na ta su yo sngo play ong pi kum ta ong kum ta what you ya ka ta ka su long sun kwa pi su thu gi ji kai ne tin gi jong play ya su ki jai yang bat ki brio gi bala san ya bi ki brio gi scam gi jing yang bi ki brio gi bala yang bi ki bun snam finio i ge jing ai binti chong fi kan poi se ge thong bat phin penan buram yo trai ge jing em chong fi to blem kur khui fi ngan duai no ha ge ne por ku pa nga duai nam ta ge ne ge brio ge be yo snga we ne ge jing hi kai me yo i ge jing tmu jong a baro me tep lo de ge jing mot jong a baro
Mayo igu pai ga dono jonga habang keren ni ga jingi kai. Ngada don ga jingit clear can try. Bani rap igi brio baro i snap ini ga jingi kai. Try ga ni ga por habang keren na play. Metip ku pai ga igi bang keren. Ba play bi ek ba hagi ni ga sngingi em ga sngi ba khat do. Haga ba jing shukor kala chur. Haga ba jingi kai bakla kila rung hagi yeng gi sam. Haga ba jing snu tho bakla kala long ka ba ikum ba ka ba day. Bat ka bala e ga ban pen pai gi brio ndre ku try. Na tuai ba ni ga jingi kai ga bang keren men ta sngi. Kan ni rap igi brio bi long simple ban ngai ik tien ga jame. Ban yaine bat ki brio ki bala yaine. Ban shong ga jaka ka ba biang ga jingi kai. Bat ki bala ye ga ban shong ga jaka. Haga ba ki nomia marway. Haga ba ki dan haga mek ga jame kan try. Haga ba ki dan ku pa play ki ba yang ku pa nam ta choki. Ban pen poi ki shi ga thong ga jame. Try ni snow mu ime. Ga try ga be e ga bo jing dom ga nom la e ga ban pen thot iki. Ga nom la e ga ban shukwar yenu ru try. Ga mak ga be ga try ga nom bet ban ktakti. Ga try ku pa ki na kai ga kya ki na roi. Ki na snap ini ga jing hikai ki na poi shi ga thong. Ki nom bakla ki nom ya lai. Try baro ki ba yo snow ini ga jing hikai. Ki na la ban yang haduk ga jing wan ga jame. Try. Nya lo chime ga puram ga jing o ga jing ro. Kerteng ga dong chi sungi tuai. Amen. Blame ka kui fi ko bless you.